Te ha kane ka por ngan khot noh i Syndon shuwa ïa kaba ngin ïoh ban kren na i chief guest jong ngi. Te sngewbha wan sha khmat. La kyrpad ïa thap kti baroh ki liar bad kiba ïa don. Wei na ki riew rangbah iba long ruh i nongïalam Sport Club Umkynduh ha ki por mynshuwa, to ïa thap kti ha kane ka por. Te to ïa thap kti lang ha kane ka por. To ïa pynlong ka jingïathap kti. Te ha kane ka por ngin ym ïa bun ktien shuh, ngin khot noh shisyndon ïa ine i sir jong ngi, i chief guest, iba ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ha kaba in ïoh ban ai ka jingkren bad in ïoh ka jingplie artat ïa kane ka football ha kane ka por. Te khublei sir, ngin ai noh shisyndon ïa phi. Chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang kaba lyngkot ka jong ngi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Haba sdang eh na ka liang jong nga nga sngew ba ngim lah pynpaw ïa ka jingsngew ïa U Blei ba u la pynïoh ïa ngi ïa kane ka por kaba kordor kum ki nongshong shnong sa shisien pat ha kane ka snem 2024. Ngi la ïoh ban ïakynduh biang ha kane ka madan na ka bynta ban ïa pyni ïa ki sap ki talent kiba U Blei u la ai ha ngi iwei pa iwei baroh kum ki nongshong shnong. Baroh ki briew ngi don la ka jong ka sap. Bad ïa kata ka sap kaba U Blei u ai ka shong ha nga bad ha phi kumno ban pyntreikam ïa ki. Don ka sap kaba U Blei u ai ban trei, ka don ka sap kaba U Blei u ai ban trei office, ban trei contractor, ban hikai skul, ban rep ban riang, ban ïalehkai bad kumta ter ter. Ngi don la ka jong ka jong ka sap, te ka shong ha ngi kumno ngin pyntreikam ïa kane ka sap kaba U Blei u ai. Nga sngew ruh ban pynpaw ïa ka jingsngew kaba khraw ïa i Bah Ship Makri lem bad ka team ka jong i, ïa kaba ïa lah ïa ka ban lum ban lang ïa phi kum ki samla jong kane ka shnong, ki riew football kiba don hapoh jong kane ka shnong, ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa, bad khamtam ngi don ruh ha kane ka por ïa ki khynnah kiba rit kiba long ka lawei jong ka shnong jong ngi ban pynïalehkai ha kane ka tournament. Ka tournament kaba la ai kyrteng ha kane ka por ka dei ka Khyndai Umdih Khyndai Umtong. I secretary la ong ïa nga ba ngan ai elaborate khyndiat, nga sngewbha ban ïa kyrpad ïa phi ban ïa shah tang khyndiat por. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta nga ruh ngam da tip haduh katta, hynrei kaei kaba na ka liang jong ki nongthoh kot ki pyni ba kata ka Khyndai Umdih Khyndai Umtong, ha kaba na ka liang jong u Bah Lalu mo, uwei na ki nongthoh kot kiba khraw, u kdew shai ba kata ka Khyndai Umdih Khyndai Umtong ka don ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ba ha kata ka jaka ki don khyndai tylli ki umshyngiar, ïa kaba ki briew kiba shong ha katei ka jaka ki ju pyndonkam ïa ka ban tong ban dih ïa kane ka um. Te namar kata, namar ka jingdon jong kine khyndai tylli ki umshyngiar kiba ki briew ki pyndonkam ban dih ban bam ha kata ka por, la khot ïa katei ka jaka ka Khyndai Umdih Khyndai Umtong. To kane ka por ka dang ka jingplie, ba la plie kane ka tournament da kaba ngi ryngkat ïa kane ka por. Ki referee kin ïoh.